Don kibri ke wan shani ke pertai, tak jing temu ke bekerpang, bar kelesi kalau gawai nak kena, ke bertanat, ke berjudan ke jing pu asal ki, ke rukmat jongka, re ke jing posneu bar ke jing perkat jongka, ikam jeliu ban ke jong ubri ubalasan. Manda kasi ngal posneu, padon ber Jisu, berlaong yang banghap ban perkelai ke dodo jong wei ubri. Ki kena kila ban i, baklam i daki orang ba. Pisau tu, yanu bangan ong kene kekentian hang ni. Henry, shania yang kene kekentian kalong ke bakong santam, ha kene kejing itu kana. Kejing itu kana kasdang, kana ke bedang sansnam, bakerteng kalesi shimis, ke badon badukpa jongka, ujem, skielekai shabaring, hagapo bakidang yelekai. Hapertei ke besengai, kalesi kansan ke ong, papa topek, upaya jaksan udan hakati ke jaka. Ujem, sipang kelas ulango, nama ukpa jung Jackson ulaklat lapalat arsnam, upay sadong sakun, Henry myo iye. Kumta upan bid nyo ada kajing keman ni kakana, ulit nyo. Henry hakata kapori kalesi kalaking bayong, bar ka snowshed kaman. Ujem sulapet kadur kaman, baru rara ano syaying. Henry, siapo ying, hakaba kakemi jongka ka Isabel, ong kadon jingpang, kaladawai, bat ka ong pide ban thia shwa makun kelesi kalale sa kam rakya ndai kelesi kamlong kom ki we ki khana ka ong be nga tho ka kot ye we bri wajuan ka jing posli jangaman kamin ulong bri wabun jing mu perkat baradang le kendo batu akwa ban ai ka kot shau ma pen khi biang ye ka jing keman hau kadakisni kimi kalesi kelasdang man keren ke jing keren ke basno lengo bakhem long setia mesotu kimi kpa jongka uje la kampus lai ba or la perkat ba bale ka khon kan kumar kalesi ru klasu kemen hadu kata dabata ka Christmas kadang sa arso si kadang ka sitare ka ubana Desember ha kata kamit uje bat ke Isabel ke shonglang ke kuslai na kabenta ka khon uje ula solongo warlaong bahatu kalesi kali isi saya ke ne ke sumudor ya ki kum ki we pat ki chana ke Isabel ka ong taka bajam nu lese kala suja ano ha ka perthai barit jongka wat kuslai asale ka sakot no nganialam ya ka sa doktor la sai uje wasusuk kendian Ndai ke jeng sokya kadang pa khmat jong u kada kamera jong kalesi upai jongka Jackson menta usong snap jar hajan jongka tanggelesi kala ban yu i u ya thu u sapang ka kot ke balatho bat kumno ubri ubasonsi ulanang pau ke jing posniu jongka Jackson ula klijam jai ngala bansa hakane ka kamera bat pi kalesi ka snap jar bat ka snap hang tahi kalit tiano Jackson upek yaka daga khmat ki basngur kumba lakit jaka ke bejalio nangta kajing itu kena college ke way hospital hawa ni kendu iwe nopang bejo bat bekting Edgar baru akli kini jengu kelas ni pelarai u banek dialysis ki doktor ki omba pendalap yuno ais nam undan kam kajing sumar kebapteng Henry Edgar kwa syu batnem u omba yase kajing yak kamba tang hakata kapor uwi pastor lawan jengo u barlaong u ublei ai be kalar ka ba ilese ki ba ye jong phi kimla ban ma pe phi Henry shanya haki wala kataru dan jikar mensu haki kmat jong Edgar haba phai biang galesi ke Isabel ke yam yaka sa u doktor hadir melada pek benya ki doktor hilala ba ka don jipang snido bat bitha eka ban shong that pura ha ka jingtia haying u James ukhat jika kami berdoa mama kelesi kadang kendu i papa kakmi kejubab kena kim ju thok kokon kadon jengki kilong kabakhoy lesi kadang yu i sisa ke kadba ka mesim ju Jackson kadang sa hajan kapet ngap jar kajinglong jong kalesi kadang Jerman la kasi u Jacob udwai na kajing tieng hagawai kasi ui kalesi pakadroy kado ba itanad jong u Jisu hakakot jongka upu sawki baduang lakot yu Jisu usim kajing suk nama ba uwanra ya kajing suk haki dot jongi kendiat sengi kilayat bakakhasan sengi shua ka Christmas kalesi kalunang pangjur hadu belasak sumar ha hospital kites ki penpau ba
kajinglong jongka kakamjul bani kabagi la perkat kabasu jia rengkat u Edgaru udan kaju ke hospital laga benta bersumar ya ke dialysis wa syate Gikti namar bolong unong lek kam sniu ki doktor ki ngej ba omdon manoru ba ai ya kad met sha unong lek kam sniu Henry pastor udang bat di kajing kermen ba u ai u ya ka bible lu ong ba ki kam ba ki jia la dang ngej Edgar u bala thai na kata baro u bretno ya ka bible Yakmi ie jongka lesi kawan jo ya karu kikmi kikpa jongka menta kile bujli bansa hajan jongka man la kamien wata pedeng ke jinglong jongka kwat jongka lesi kadang tengshan de kajing suk kumta kasung thu ya kajing temu jongka jing im jongka hadien ke badang ra ya ka ban le kato kane kitas kalesi kali wei bri wasong ka wei ka wheelchair u Edgar karki kensan bat ka ong uta udei ma udei ubreu na kijing po sniu jonga udei ubreu ubasu si u James u kalalong u bahusiar u kuslai bu Edgar unla banlong kajing mai ka kon jong Henry kanos ka penkna ya u Edgar umdan jing ma kat ba u Jackson pat u batai jem me kalesi jisu ula jit ya pi na menta ka kam ka bakar pang bat ula pha ya nga ban yarap ya pi u Jackson ula pu sam ki bat u ong menta ngalong u angal lang ba u ba u jisu pendap ki kam jong ki doktor ki ya thu hakikmi ki pa jong ka ba ka jing pang jong kalesi kanang sap yang stat kumta ki de ban ai ka dawai penyap knyang ka baklan hagawe ka miet u James dang thia ajan jong ka Habo Jackson open kenja ikalesi berdoong yaka banyai langkat patu kalesi kebadap de kabor ke baklan kakali balai ngaso bang kham klanya ba pidan hajan u Jackson ujubab nama ru Jisu unom ailat ya pi bantat tat anda pakamisyon ke bakarpang jo pi kan dadap halenti kalesi ki kendu yu wei unong apyeng u ba flusi kakali balai pisnosi ko ni uong ba katnga jonga kalaklat no dangsyan kalisi kajubab da kajinglong hok kum kakana u Jisu I shibun yapi la shai ngawan ra yapi kadur kabangalasna kikma jong unong apyeng kisngur lese hakasin kabaning kong don ki basong thu shisai kajing sosi jong hadien kata kalisi kalapoi kamra jong Edgar u Jackson u ai kada ki ke batang markum ta ka jing permana ding kalsawa u Edgar ula penki ya ka penthut yu nong ap kanang bakalesi kan rum hapo kalesi ka penpa yeladi hublei ade kalesi ke kerteng jong pi u Edgar usngolongo ka ong ya u wat lada phim nge cha u Jisu u nge happy haba don ki bange happy ka jing dum kam ne slam ka aya u ya kaju ka Bible ka bola bret sisian la shai nga sawan biang pin pule ya ka Matias lenong ka ba na benta ka jonga ka ong da ka ba phu samki bat ka let no hakasni ka babut kat ba dang ra biang ya ka bantes ka le kendu yu Edgar ka keli ka ka bala jaya pi u Edgar u ong ba ki ket ni jong u kilas ni ba udon kam ban sa pen kala ket ni kenang bangan im kalesi ka juba ba ka jing khut men siang ka ong adon arteli pila ban sim nanga ka we u James usngolongo puru persang ban batai ba ki kim yai kum ta u ong ya ka ba kanom keren biang Edgar Henry kalesi ka juba da ka basilur ada u Jisu wala ban map ya u balai ngimla u James u kentu jor bahkan ko awu ya u Henry kalesi ka ong hagawe kasngi pin sangit hanga hakata kamit kalesi karung biang sapo kamra jung Edgar kakali ya u sepang kajing kasem ka jung u ikama jung Edgar kidap taki umat kat ba udang ya thu ba uladu ka jinya dei pakat nga ba ka khon jung u kalesi ka ong la ka ba suk pidei banyak-keren patki kin map ya pi Agarpat ya uwan pule ka Bible maskiski Edgar sedang mankala usem ka jingkermen ka bladu hakit khat jongka kajingnya dei ka bakarpang kami pedeng ka kana bat we briu balajat hadien kata kalesi kawan ra yon open ko ja ka do jong u
Yesus Kristus kablapan pai biang ni kejeng pensyai haki kemat jeng kaya keren bat ki wei pat ki nong pang kapan sa pheng ni kejeng kermen pat jeng ie haman la ki jaka bakalet baro ki osgo ka ju ka jeng ong Yesu ie japi wajudu jeng kermen kalesi ka kalalong ka jeng syai jeng ka hospital Henry ka jeng kot jeng kha jeng ka kalnang hiar man la ka sengi ka Christmas kalajan kikimi kikpa jeng ka kidap da ka jeng ting Jackson ru asdang mensnowi ke jing sisa wasusi ke balajan hakasni ke babur kalesi kali Edgar rangkat bertengah berkakun jeng keliawan jengo uyam habau yaki hadien kisnam usngo bau dang don kam kalesi kesnap jar rajangai kejing persang barit jongka kelera perbenko jika ying kesem ke balajat kalesi kelarai ban IT kini jongka shu Edgar ka doktor kaong ya ka bala banlong Henry ka don kam ka jeng mencur jong kikmi kikpa ka kemi ie jong ka solongo Henry doktor upan pa ba kiken hun snam jong ki ade James ula mencur kado kalesi kaong ya ka kot jonga kala dep so bahaya lam yang shu Edgar James sebelah solongo udang ket ya ka bane kendo Edgar kapan iya kumno ukpatan men Jackson uyara peka mapentut di kinong ap da kajeng penbena Jackson usdang mangai tapo kalesi ka ai Edgar ka kot dor jongka ka ong Jesu ukwa banyatu yapi yakani Edgar ubasusi ukuli ka kot jongka ha kasla ka bakado latho akwa ban ai yapi kikini jonga ulengo klamla basutu kumno ka wei ka khana kan the kabaret kala banlong kabakarpang hadu kat ni Henry enda ulalet bani kendu yaka lakam slam kalesi kalakhat no lakani ka parthai paro kisongsi kayu i yaka mensim jongka bat Jackson James ulai i yaka mensim jongka wapan ki ka jingkarku kejengkwa jongka kala urlong wedka royo ikini jongka barka alat ka baal ka jengem kiwe pat kit khot met jongka kelera khambon kinong pang Kawai kalesi barit bat kalawan ra ya kajing kemen ha ki babon ki jing mentau Edgar suk san berkala kaying kesem bahudang iye ya kakot jong kalesi hadin bon snam ya James boleh kai berukun jong urki kedba ya kemensim jong kalesi bat Jackson belki ya kakti udah tip menta teng ke kebangi kwa ngimdi pangidon kam ublei ai hangi ke bakongsan sisa ki bangidu ngim jengai ki sa ajan ha ka mensim ka bangidon kam kalong tang ka jingai ublei ie jengi baro kata kade khobor ka basisa ka balesi ka layasam batni kunta ku perlok na kanen me pilstonat dikani ka jingi tukana hato don mano balu jerat ipi klem da perkhat yaladi ha klemat ka barit kabapan kelai ka jeng jong pi haladon subah komen sapo ka jeng tu kana jong pi kelak bawan ra ka jeng pu sam ki jong ki wepat takata takani ka jeng tu kana ka bastunam kapan kot dikani ka video hang ni na sai kendu biang nya pi ka wepat ka jeng tu kana ku blei shubun